Ka step bat ka sngi kepala kerku ya pi barok ki basngap ya kani ka program bagaimana ha kani ka por kalong habakani ka nangjur ka dei ka dak jong ki sngi ki bakhat Gospel Matthew sa arpusal nong khat ka bakhandai hangni ka tinu blai ka ong onda komta kin ai no ya pi ha ka shitam bat kin penyap no ya pi bat pinlong ki balasyun daki kan jaban riu barok na ka benta ka kerteng jonga Kini ki kentin jinya tu lupa u Jesu Kris ya ki sngi ki bakhat do baka wei na ka dak jong ki sngi ki bakhat do ka wei na ka dak jong kata ka jingwan jong u ka dei ka jing jur jong ka jing pensitom ben ya ki riu ngai ki bangai hau Kris ka jing pensitom ben ya ki Kristan bari ki riu ngai ki basisha hau Kris kam desu ka subjek ka batamai u Jesu hi ula ya tu lupa ya kani ula mat ya la de nengkong wan syagani ka perthai kum missionary syagani ka perthai ba ukpa ula pha ya u ban pendep ya ka mission ban yalap ya ka hima ka joblay Henry ka perthai kam pediang bat kami thu ya u ki be ben ya u ki bentiu ki watlat ki wat daw ban pendrem ya u ban penyap ya u bat khadu ki la keno bom dei ila sanar pna ya u Jesu hi uong haga ketin jong u lada kila le ya u danger ngam kat ne kin le ru kampalat ya pi komta ngi sautu apostol Paul uong lakot yangi om tang ban ngai rei ban sha stom lem baru Kris ngi sautu ba ke jinget Kristan basisha kabut rengkat ki jing ki jing spen sitom ben bat ki jing jenjar naga bentang ke jinget ka balang ka banengkong ka Bible ka yatu kalamat ya ke jing penshitom ben ka basyarkai hadu kata-kata hakakam ki apostol kalanong ka bapra ka dekhot ka banengkong hadu balai ka ong te usol ulay menjur lem ya ke jing penyap yu hakata ka sngi te la jia ka jing penshitom ben bakraw ya ka balang ka bah Jerusalem te la pensakma ya ki barok kaleng ka ri Judea ban Samaria light satang ki apostol te ki rangba bariu blai ki tep yo Stefan bar ki le penlong ke jing yam riu ka bakrau na ka benta jong u riu solo la penjot ya ka balang uda le rung man la ka ying bad haba ula ringno ya ki beriu shen rang bat kan tei ula aino ya ki sha ka ying ben ha ka balang ka benengkong umartar u benengkong ubasya penyap na ka benta ke jinget udai u Stefan u beriu jong blai usol jong Tarsos uya don benta haga ban lentemau ya Stefan bad ke jing penshitom ben ke basyarkai ke jia po Jerusalem bad ki banget ki lahaban ino ya ka khandeu ka siap ka ying ka sem ke jing trai jing ta ki phetno na Jerusalem ki phetwir kat shabalap bashem tangban light na kata ke jing penshitom ben kala jia ke jing jia ka ba ki banget kim shingan shu ban shong ha shnong ban shong ha ying henry na ka benta ke jinget ki bat ba ki ri ke jinget bar ki kloi ban sha shitom na ka benta ke jinget yo Kris ka balang kala ya deng ba ki jing pen ship tom ben na ka wei ka spasnem sha ka wei ka spasnem ki riu nget ki basisha yo Kris ki yap da ki million da ki spa million hadu menta na ka benta ke jinget hakapor ka jingsen shar jong ki patsha ka himarum hagitu ki spasnem ki banengkong terter la ong ba ki Kristan kila imrit mensim kim donjing shngan kim donjing shongsuk hakapor ka jingsen shar upatsha neru upatsha jong ka himarum ubalasin shar nerus nem san po sawdun riu po pra hagani kapor ki riu ngai Kristan ki badan haga himarom kim donjing suk la kano bom de yaki away na ka jing kano yaki kalong bade maki ki batang pulu ya ka himarom ya ka nong ba rom naga benta ka ni ki la sha kano bom de bat komta la penlong yaki kum ki preu kum ki ding thang ding la thang yaki kum thang ka mombati de ki hajar de ki po hajar ki riu ngai ki la sha thang la ai bam ya ka met jongki ha ki sing ki kla ki jingri ki balari de sorkar ha ki jakarimrat bat la be thong ye ki la kani ka khandeu ka siap
Bakata kari ka por jong ka jing kordet ka besyarkai ki Kristan ki ba dan haka hima rom haka por jong patsa niru. Om tang kata haka por upatsa Diocletian. Hakis nem aspa prapsaw hadu lai spasan. Hagani ka por ro ki riungai Kristan. Kisha nyon ki kordet ki sya penyap ki sya martar ki sya penstomben hadu kata-kata naga bentang ke jinget ke bakinget. Namar lapan por yaki ban mani yaki blay jong kinong room. Henry Kim tre ban mani. But utrai Jisu de ublay jong ki utrai jong ki. Naga bentang kata. Ki patsa je ke himarom ki yo i baka ni kadai kajing baka jing bom sngan. Ya ka or ke ikhtiar jong ki patsa namar ki Kristan. Kim tre ban ko ngo ya ka hukum pala hukum daki patsa badai ban mani ya ki blay rom om ya ublay ubasisha reki riunget ki yengstem haga jinget bat naga banta kata ki syapan sitombe hakis pasnem khatpra hadu arpo lami ke rukom perkhat ke baki ongka secularism and enlightenment nami isibun ki briu ki bom ngait nyam bom ngait blay haga ni kapor ki briu ki bapro jingmot jing perkhat ki perkhat bai tang syapang ke jing start perthai tang syapang ki bom dei bat ya dei bat ublay ki neru ki la yeng bat pan pensi tomben ya sibun ki riunget hakapor lei ke jing sensyar jong ki komunis hakiri ki paper kum ha Soviet Russia ha China ha ki benta mingi jong ka Europe hagani ka por rubun ba ki riunget Kristan ki sya martar kisah penyap bat kisah le bomdei. Haka spasnem ke ba arpau hadu menta spasnem arpau way. Kajing penstom ben ki Kristan kam de shu tang lendong Henry kalapur syaka pertai marok way. Hamtam hagani ke spasnem jongi ke menta ke spasnem ke ba arpau way. Kajing penstom ben ki Kristan kala kiustet hadu kata-kata. Berhakini ki khatsan snem ki baladep hadu menta. Kanang mi usnem kajing penstom ben ki Kristan kala kiustet bala ong ba kani kajing kiu lane kani kajing jubor lane kajing jur je kajing penstom ki ben Kristan kala khamjur ban yah ki spasnem ki banengkong ki ba mensua kajinget Kristan haki katto katni kiri haki ni kisngi kalong ka challenge ki riunget bagi ha bandu ika kam ki ha bandu ika khendeu ka siap ki ha bandu wari ki jing im na ka benta ka jinget Henry aingo yo blay bon ki banget ki kloi banya pen ya la ka jing im ha ka ni ka prathai do ban ya ka badu ya ka hima blay bat ban ya ka badu ban len ya ka jinget ka jing pan stom ben ya ki riunget Kristan ka don ha kaleng prathai menta ka North Korea ka Eritrea ka Iran ka Nigeria wat ke India kala don ha udak sau bakrau ha kalis jong ka jing pensitom ben ya kiringai Kristan ha India jongi ha kini ki ha preng kini ki si posnem ki baladep kanang mi usnem ka jing pensitom ben Kristan kala nang ki ustet bon ki pastor ki nong yalap ki riunget ki sya set bendi bomdei ki sya rai bomdei ki sya le bomdei Hagini gisngi ki baladep ka Uttarakhand ka weni ki state po North India. Kala penmi ya ka ain ha ka jela. Baladalap ya uno ubapen kala Kristan pen baptis daka no ka rukam ka bomdei. On set patok ya usi jing im bat ka find ki million. Mano bantip haga kerteng jogani ka ain. Kinmi sibun ki riusim ka bu keno bomdei parep wat kito kiba day ban shim ye gajing pen baptis ban wan shi gajing Kristan daga mon ngob ha jongki daga jing jit jongki ro kalong ka ba pat ya kinong ya lambalang ban priang ye ki shi gajing Kristan shi ka balang namar ha ka kerteng jongkani ka an kinong shim ka bu ki riu persya jinget Kristan kin shim ka bu kin kenno kin parep kin aikes bom day pat ki babun kinong ya lambalang ki pastor kinong syarai kin ngat hagani gajinge ha Chhattisgarh wayu pastor gidi gisngi ngala telefon ya ongkomno pastor chato gajing syakri wong kala palat
wong menta ngangam la syu ban lej na gawe ke shnong si gawe ke shnong ban lej pej lej ngo ai ki bangai ban lej ban long je seng wat hapo ying ru wat ban lej duai ke yin jong ki ru ngam la syu namar ki nong buddin ki babun batang bakala la syak keno bom dei ki polis kim la ban lej ai ki kristan habalong je seng wat haying ki syahir tma ki syak bom syak shok syak tit amdan ain yaki bat la syu syak le bom dei kalong ke jing e ko bakrawi ke jing e kristan ha ki sngi ha India kam tam ha North India East Central but West India kalong ke jing e kalong ke jing kordet kalong ka challenge ko bakra dei na kata daw ngaken tu ya phi ki riunget kristan ki baran ha po ri khasi jantia po mekhalaya ki bahakani ke jela jong ngim na so thu e shapang kata ke jing sha pan si tomben je ke jing naga banta ke jing namar hakani ke jela jongi ngiyo lai luit ban le jeseng ban ka siu play ngiyo lai luit ban le chi seng haying la jong ila ban perlong jeseng ying haying mani ngila ban le shabar ngila ban perlong jeseng he de jeseng rit hasurok ngila ban perlong jeseng yim don jing e henry shaki wei pat ki jaka ha India ba shabar ga India kamlong komta kum hakani ke jela jongi naga ta daw do ngin penlong ke jing duai ke jing aside naga benta ki tu ki riunget ki hakaling perthai ki basha pan chitomben ngin duai naga benta jong ki om bakin light naga jing naga jing pan chitomben henry ngin duai ba wada preng ki jing pan chitomben ka baki mat ki jing kordet ki jing cha tenjo kin yang scam plain pendap ki daga jing kemen ki jing eu play kan long haki kin klein ki jing kin yaine hadu ka bakot ngaju kali ya lade habang ayo sngo yakini ki khubor jing panchitomben ki kristan ngong balei kani ke jiai ki kristan ha India ha ki babon ki state jong ka India chatai balei ka jia komne ke jing panchitomben ki kristan ha to blei don bor ban yeng nagabanta ki kristan ka don ke jing kali yanga henry ke jing shai ka bang ayo kalong u blei u sha khnang yakani ke jing jia ke jing panchitomben ki kristan namar ka Bible hi ka ong la khot yangi om tamangin nget yo Chris nrei bang chach tom lem baru Chris lada yo Chris la pen chitom ben kat no tam ye ki riu nget ki banget yo ka ding shai ka bawan hanga ka long bu bleu sha khnang ye ka jing pen chitom ki kristan ka long ban sain dur ye ka jing nget jongki u pastor na chatiskar u banga ye kren wong ai ngo yo blei wada preng ki jing sha nyon ben ye ka jing nget jongi bun ki bangai ki yang scam kim salia wat ban yap nam ta ga jingai da shisha ublei usha khnang ya ka jing pan shitamben ye ki kristan baleng ba kani on sign dur ye ka jingai jong ki bangai shisha kinang ngai shushu bat ki bom ngai ki ba shungai malumala lani kita ki ba shungai teneng ha ka jing pan shitamben on itu ki de ki jong kris ne ki de ki jong ka prathai ki nget yo Chris ne ki nget tang naga benta ke jing bentoi ke bashabar ya ka ksir lathang da ubania bantenju ilwan tes ya ka la kalong ka ksir ka banala ne habla thang ka ksir ha ka ding kata ka bomde ne ka ksir ka basno ha ka ksir baro kan umno kan hapno ka basa ka de tang ka ksir ka bandala kan pernai ka banang thang bat komju ro habala tenju yaki bangai lengba ke jing penstomben ye ke jinget nagam ta ke jinget jongki kata ke jinget basisha ke badan haki kan ne but utaw ringet basisha unam phaidin gloi ban ai la ke jing im nagam ta Chris kani kadai ke jingjia kabalajia hakari ke por jongi dei na kata kadaw dongin penlong ke jing duai ba dongin pen kre ye le diru manoban tip lada ka jing pen shitomben kan wan shakani ka jaka ka jongi kumnongin le kadi ka por bangin pen khare kadi ka por bangin duai na ka benta gitu ki ba sha pen shitomben ki men ki para jongi ha ka jinget ngin duai ni sai ta jo ki bo blen pen chai por ki dan na pring jong kitu ki long yeng ki bla du no yuk pa du no ik kami du no ik khon na ka ka jinget henry ki yang scam kita ki ba impat ki yang scam ha ka jinget balang ka bading kong ka mat ka jing pen shitomben Chris ulama ka jing pen shitomben ngiro nginam la like na kata ka jing na ka benta ka jinget ka banginget
leseng yem da don ke jing pen stom bain na bar henry haying ka don ke jing na ka benta ke jing ngai bangingai lani ha ke jing kendu jing shimet ke don ke jing nam ta ke jing ngai ke bangingai la ka long ha ke ka tray la ka long ha ka nunu ke benta henry to ngin bat ye ke jing ngai ngin scam nam ta Chris Jisu ong tang utau bayai ne hadu ke bekot tang uta ken unyo lagi ki apostol ki jamu Yesus Kristus pun naki ki yap kum ki Marta apostol Petrus la sat na yu da kongpong apostol Paul la kraikli yu but don ki senran ki jamu Yesus Kristus ki baka jing yap jongki kalong ka bashir khai don na bring jongki la ot ya kamet jongki don na bring jongki ki sha dung da usum don na bring jongki ki yap ke jing yap ka bashir khai na ka benta ke jing leun ai bor yangi bangin yang scam ha bring ki jing play uni rap yangi bangin la ban pen kre yeladi ala kata ke jing pen stom ben kan wan in long ki ba Vietnam ki bala ban yeng hadu kesngi ke bakhat play un ker khui pihak ni ka por ngan tuai play bo pa jungi ba hapneng kerteng Jisu bana Nasaret ngat wai na ka bentai ki bias ngau ni ka khubor try ki badan ha ke jing nang ta ke jing jongki ki yak sha tanju batri yaki smart plai ki bas ni pen skemi ki jing pendap ki de ke jing kemen ngat wai ru nam ta ki tu ki riu ngai kin men ki para jongi ki badan ha keleng ka perthai Mishapan stom ben na kabenta ke jinget yame atrai ai kin yang scam pendap iki de ke jing kemen kin ya cheprang ha ke jinget kin shakri yame hadu ka bakot banga tuai na kabenta jongi ki bat dios ngau ni ka khubor try men penchai bor yangi bat ngin long ki bala pen khre na kabenta kata bor ka bakhadu ha kerteng ke jong Jisu bana Nasaret amen.